bersyukur nak keslem jong unongsan hima. Uba bindo em lanong ubadai usembut menteri rangba berim ke jela bat ubala ibha ke kamsan perthai ula ong baka jingdawa na ke benta ke khasi jantia state ka biang bha hendrai dei pat ban phia kat kum ki nongrin ki ba biang haba kli ki ai ki jing mentoi ki ban yo tada phia nya ke khasi jantia bat ke garo na kalyang jong ba bindo ula ong baki pat garo ki dei ki breu ki ba bha bat kumta ki khas jantia ki la ban im bat ki garo henrei kan longpat ke basitom je ki ban im bat ki wei ki jat ben reu lo all politics kalau you tak adjust with people right si kam ni la you tak adjust with people mulai mira elang mereka pakai da ba hoping ba aslang kat to pos nem pos ye kila you kini oi pia boleh na pia kung kita ki nongrim ki bangalang mun ne khando jungi ke di ban wasingi mulai ba pia kamu khando jungi ke pada hok pun asya asam kam na no na takadaw kitu ki hima kidon ki hima ki ba jingia kan put asam kadon ki kira nuot ban lech shadu kuot pisara kin lech ka shari kan nongrim kidon kita kin nongrim namar ki de ki jaka jungi kidon ki dulir kidon ki mam ki sanu ban lech ta kini surga kan ben paji kita ki garo ki de ki beri ki ba ni la banya imbat ki garo ki de ki beri ba ni la ban imbat ki jadi beri rulu stop ini mula ini bat kini ki garo ni la ki de ki beri ba ni suji mo te ngai iba datang ya don lang akastit kumbang ila don do pastang ngai i kamile terai la don bagi ba ko on pia ki garo sibuk gira ka to ni ki ba kwa nyiru don ka to ni ki ba kwa pia la yu namo ye kita nam so ye kwa mene la ka jong to pia no ru ka no yu to ma ngashi om ki garo ki de ki beri ba ni la mene im lang bat ki ndai la da mut on pia e ki jela ki mon nyiru no problem. Really?